Ko hynmen ko para, ha kane ka por jong ka jingisynei ka jong U Trai, to ngin nang duwai da ka jingshitrhem, da kaba kynmaw ïa ka diary jong ka Faustina, ka number 187. Nga kwah ba phin dup tip jylliew ïa ka jingïeit kaba shitrhem jong nga ha ka dohnud jong nga na ka bynta ki mynsiem. Ba phin dup sngewthuh ïa kane ka jingïeit shitrhem jong nga, katba phi dang puson ïa ka jingshah shitom jong nga. Khot kyrpad ïa ka jingisynei jong nga na ka bynta ki nongpop. Nga thrang dik dik ïa ka jingpynim jong ki, ïa ka jinglaitluid jong ki. Katba phi dang duwai ïa kane ka jingduwai da ka dohnud kaba sngewrit, da ka dohnud kaba sngewsih, bad da ka jingngeit na ka bynta ki nongpop, ngan sa pynïoh ha ki ïa ka jingaiei ban kylla kaba mut. Ka snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong nga ka long ka umpolio jingim na ka bynta baroh. Ko hynmen ko para, katba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngim duwai na ka bynta ïa lade shimet, hynrei ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ngi ïasnoh kti lang bad baroh ki nongpop jong ka pyrthei, ïa ki khun ki bym kynmaw ïa U Blei. Khamtam eh ha ka Europe, ha ka ri phareng, don bun ki khun ki la kyntait ïa U Jisu. Kim kein kordor shuh ïa ka jingïeit jong u, ïa ka jingisynei ka jong u. Ngi donkam ban duwai. Katba baroh ka pyrthei ka kyndit bynriew, ngin sa laitluid bun ki jingeh, ngin sa laitluid na kane ka klam. Ngi donkam ban duwai shitrhem ba U Trai un nang isynei ïa baroh ki nongpop, un nang pyllaitluid ïa ki mynsiem hadien ban khuid. Kumjuh ruh ïa ngi shimet shimet, ngi ruh ngi long ki nongpop, ngi donkam ïa ka jingisynei. Bad ngi ngeit skhem U Jisu un ym ïehnoh ïa ngi. Da kaba ïasnoh kti lang bad baroh ki khun, baroh ki hynmen ki para, da kaba ïasnoh kti lang bad ka balang baroh kawei, ngin nang duwai ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi Kpa jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, u Trai Kynrad jong ngi u Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad Blei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpule uba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh u dohnud U Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha thymmei ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko pansngiat jong ka baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko jingtngen ba thiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, me la sngap ïa ki jingkyrpad jong ngi. Kumba me la btah, kumba me la hikai ïa ka Faustina bakhuid, ngi ruh ngi kohnguh ïa me. Ngi ruh ngi ngeit ba me la hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingisynei. Bad me la khot, me la wer ïa ngi ban wan ha khmat ka duwan ka dupat sha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Mynta ngi don ha khmat ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, kaba mut ngi don ryngkat bad me. Ngi la pynpaw ha me bun ki jingangnud ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi, ïa ki tension jong ngi, ïa ki jingkhuslai jong ngi, ïa ki jingsngewsih jong ngi, ïa ki jinglynga mynsiem jong ngi, ka Ka jingkyrduh jong ngi, ka jingtlot met ka phad jong ngi, jingtlot jong ka mynsiem jong ngi ïa ki pop ba bun jait kaba ngi ngop jingngop. Ko Trai, ngi thrang ha khmat jong me ba men ïarap ïa ngi ban laitluid na ki pop. Isynei ïa ngi iwei pa iwei. Isynei ïa ki nongpop bapli. Ko Trai, ngi aiti ha me ka pyrthei baroh kawei. Bun ki khun kim burom ïa me, kim kynmaw ïa me, kim shaniah shuh ïa ka jingisynei jong me. Ki shaniah pynban ïa ka bor jong ka pyrthei, ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ngi kynmaw bad ngi duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi aiti ïa ki nongsynshar jong ngi. Ngi aiti ïa baroh ki briew kiba pyntieng ïa ngi, kiba khanglad ïa ngi bunsien. Ko Trai, khamtam eh ha kane ka por jong ka COVID-19, ngi don bun ki rukom ba ngi sngew kut lad. Ko Trai, plie lad ïa ngi. Pynduh noh ïa kane ka jingpang COVID na pdeng jong ngi. Ko Trai, pynsangeh ïa ka third wave ba kan ym don kano kano ka jingma ha ngi ne ki khun ki kti ki jong ngi. Ba men sumar ïa ngi ko Jisu. Ïarap ruh ïa ngi ko Jisu ban pdiang ïa ka tika, ïa ka vaccination, khnang ba ngin dup ïoh ka jingïadei. Ba ngin ym ngeit beit shuh ïano ïano kiba hikai bakla. Ko Trai, me long ka jaka ri jong ngi, me long ka bor jong ngi, me long ka tyllong jong ka jingaiei, me long ka tyllong jong ka jingisynei, me long ka tyllong jong ka jingmap, me long ka tyllong jong ka jingïeit, me long ka bor ba na ka bynta jong ngi ban lait na ki jingpang ki jingshitom. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ha kane ka khyllipmat, kner la ka kti jong me halor baroh kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me, kiba pynpaw ïa ka jingangnud jong ki ha khmat jong me. Isynei ïa ki baroh, kyrkhu ïa ki baroh. Ai ba kan kylla long ka por ba phylla jong ka jingaiei halor jong ki. Ai ba kin sngew tngen, kin sngew khuid, kin sngew shlur, ba kin ïoh mynsiem thymmai. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, isynei ïa kine ki khun baroh ha kane ka por ba phylla, ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei, ha kane ka por ba phylla jong ka jingkyrkhu, ha kane ka por ba phylla jong ka jingleh kam phylla, leh kam phylla ha ka jingim jong ki ko Jisu. Khamtam eh pynthymmai ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ka ri jong ngi. Pynduh shisyndon ïa kane ka klam na pdeng jong ngi, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid, ïa ki khun jong ngi kin dup ïoh leit skul, ba kin dup ïoh ban ïai bteng ïa ka jingpule, ba kin dup ïoh ban leit sha ki hima mane, ban pdiang ïa ka sakramen, ban plie ïa ki pop, ban leh khuid ha ka mynsiem jong ngi. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ba ngin dup leit ban treh ban ktah ko Jisu da ka jinglaitluid. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu ïa baroh ki nongtrei sorkar, ïa ki doktor, ïa ki nurse baroh kiba trei shitom ban ïada ban sumar ïa ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai, ai kane ka jingduwai kaba ngi pynlong ha khmat jong me kan nang seisoh mynta. Ai kan nang seisoh halor jong kine ki khun baroh ha kane ka khyllipmat. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, sngap, isynei ïa ngi, kyrkhu ïa ngi. To ngin ïa pdiang ka jingkyrkhu na u Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, man ka sngi ngi don kito kiba wan thymmai mynta ka sngi, kynmaw 2555 i sdang ban ai live, bad ban sdang ban duwai ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Man ka step, hynrei shiteng ngi don ka Mass bakhuid. Bad nga kyrpad ïa phi, nang pynphriang shuh shuh ïa kane ka jingriewblei jong ngi, khnang ba kan poi sha bun ngut ki khun ha ri Khasi Hills, ba ngin duwai lang. Kane ka long ka por jong ka jingkyrkhu, por jong ka jingaiei. U Trai u la kyrkhu ïa phi, un nang kyrkhu shuh shuh ïa phi.